Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki don haduh hynriew ngut na ka ri Kenya bad kynthup ruh ïa ki 3000 ngut ki nongïashim bynta kiba la pynrung kyrteng ïa lade ban ïashim bynta ha ka Sohra International Marathon kaban sa long ha ka 30 tarik u Nailur 2023. Ka Meghalaya State Olympic Association ba la mihkhmat da u Working President u Bah John Kharshiing, ryngkat u Chief Technical Officer jong ka Athletics Federation of India u G Krishnan, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club, u la ïathuh ba ka jingpynkhreh ïa kane ka jingïakob ka la long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Ki la ïathuh ba kito kiban ïashim bynta ha ka jingïakob mareh ha ka jingjngai kaba 21 kilometer ki don 300 tam, ha ka jingmareh kaba 10 kilometer ki don palat 500 ngut, bad ha ka jingïakob mareh kaba 5 kilometer ki don kumba 1300 ngut. Pyntip ïa phi ïa ka jingpynkhreh ka sah sa katto katne mynta shuwa ba ngin sdang ïa kane ka marathon na shai step. Te katto ka jing, ngi sngewdei ban wan ban pynkynmaw biang ïa baroh ki nongmareh ba kin wan poi 4 baje mynstep. Kin wan 4 baje mynstep, ki bus kin mih thik 5 khynnah, te na poi ki jaka ba la buh, te na All Saints. Kan don ka jong jong ka bus, kaba 1 kilometer ka jong, kaba 10 kilometer ka jong, kaba 5 kilometer ka jong. Te kine ba mareh 5 kilometer, ka bus kan ïaid beit, drop ki sha station, jaka ba mareh 5 kilometer. Nangta, baroh ki mareh, ki nongshim bynta, ngi la pynkhreh, ki jia synduk, barit, ban don ki jingbam, ïa step shuwa ban mareh. Ïa kaba kin sa hapoh bus. Te nangta kin don ki water points, kin don ki jaka dkut ha man ki kilometer. Katkum ka jingpynbeit ka Athletics Federation of India. Ha katto katne ki point kin don ki jaka katkum ka route kin don ki jaka dkut. Nangta baroh ki nongmareh ki dei ban ïuh ïa u transponder, long kum u jaka carpet hapoh surok. Namar khamtam kine ki 21 bad ki 10 kilometer. Namar ki don chip, namar ka 5 kilometer kam don chip, namar ba kane ka run for fun. Te kane ka 10 bad 21, ka 10 bad 21 ki kyntu ïa baroh ba ki dei ban ïuh ïa uto u map, ka bon. Ki sa siap lypa tu, ki sa don ki volunteer ban batai. Namar da ki ïuh ïa uto u map, ka bon ka record ka timing jong ki. Nangta baroh ki nongmareh kan don ka cloakroom bus. Ki bus kiba phi lah ban buh ki tiar. La sam ïa baroh ki nongïamareh kiba la wan register, la sam ki baroh ïa ka pla bad kumja jingteh bad ki dei buh bha ïa ki nombor. La wai ka jingmareh, kin wan sha ka jong bus, ki pyni ïa u nombor, ki lah ban shim ïa ka tiar jong ki. Ma ki dei ka pla ka lah ban buh sakhi, mo ka pyrpia, mo ka jingdonkam jong ki kaba ki mareh. Te la kita ki bus kin don la ka jong jong, ha ka 20 kilometer, 10 kilometer bad ka 5 kilometer. Nangta ha baroh shilynter kin don ki volunteer, ki la don ki volunteer ha baroh shilynter, baroh phra tylli ki pud sam, baroh phra tylli ki shnong, naduh Laitsyngkliang haduh Mawsmai. Kiban sa batai ki official ki don, kiban kdew lynti ïa ki baroh. Katei ka surok naduh Laitsyngkliang haduh hapoh Mawsmai kin khang naduh 6 haduh 9. 9 baje la lah ban ki paidbah kin shim kin ïa ïaid ïa ïeng. Nangta kin don ruh ki ambulance, kin don ruh ki ambulance ha baroh ki point kiba la kin don lang ki doktor, ki nurse, ïa kino kino ki lada don kiba kynduh ki jingshitom. La dep ñiad rong ruh ïa u dak, la thoh da ka rong ruh kyrpang ïa u dak jong ka kilometer. Ka mut 21 kilometer, 20 kilometer, 19, 18, 17, 16. Ka mut nongmareh tip da la poi hangta, ne u la jan poi, no? Te kita u dak ba heh ba shai ka dei ba kdew hapoh surok. Nangta kan don ruh ki kali emergency mo. La kyrpad ïa ki nongmareh ba kin ai lad lada don kumno kumno ka kali ka ambulance. ambulance kaba wan ruh ki la ban don ïa kino kino emergency. Te ïa kita ki kali emergency ki shah, bad ruh ki kali jong ka Athletics Federation of India, ki technical official kiba hap ïa ban pynïaid ïa ka jingmareh, control ïa ka jingmareh. Naba shah ïa ki bad ki kali bad ïa ka long ka jingthut bad ka long ka lah ban long ka jingmynsiem ïa ki nongmareh. Te kine ki long khyndiat ki jingpynbna bad lada ki nongmareh kim lah ban pyndep ha ka por, ki don kiba ngi ong ki sweeper bus. Kumba ki bus kiban sa kit noh ïa ki katkum ka por. Mo, la bthah ïa ka por, ba ka por, la batai ïa ka por, ba hapoh 1 kynta 30 minit ki bym dep, ka mut ka bus ka la nang rah. Ma kam don ruh katkum ka jingpynïaid kine ba kin ap lai saw kynta, mo, namar ka, in any case ka surok ka khang haduh khyndai. Te katba ki dang lah ban mareh ka mut ka suk ka ym don ka. Hynrei lada jia ki dang don bym lah shuh, te ka don ka bus, ki lah ban kiew ka bus, kin shong sha thait, kan ïalam ïa ki shi shabar. Te la pynkhreh ki jaka bam na bynta baroh ki nongmareh. Ka don la ka jong pat ka jaka ha kaba don ka medal ceremony, mo. Te i Sports Minister in sa don lang, i long chief guest, bad kiwei kiwei ki rangbah. Te kine ka flag off ïa kane ka jingmareh, ka flag off ïa kane ka jingmareh na ka 21 kilometer kan long thik 6 shiteng. Thik 6 shiteng. Da ka daw 6 baje la khang bad kin pynïeng lain, kin mareh shuwa ki elite, nangta sa kiwei kiwei ki category. Ka jingïapher pdeng 5 minit pdeng kiwei. Te kin da don ki jingkien ba kyrpang, ma kine ki nongmareh ki don da ka chip. Te ka mut ka ïaid sha kawei ka kynhun, sa ïaid sha kawei ka kynhun, shu pher 5 minit. Katkum jingpynbeit timing jong kine. Nangta kan, da ki la ïaid kine, kane ka technical official hadien da ki la cross kine ki 21 kilometer ïa ka 10 kilometer, ki player kiba bun, lada kiba khlaiñ ki la cross katu, kin sa pynlait pat sa ka 10 kilometer. Te ka 5 kilometer kan sa plie hadien ba kin sa flag off ynda ba bun kine ki 21, ki 10 ki la cross. Kan sa ïa, la pynlong noh hadien 1 kynta shiteng, hadien 1 kynta, 1 kynta tak ka 5K kin sa flag off. Te nga kwah pynïasoh tang ban pyntip ïa phi ba ha ka 21K mo kilometer ki la poi jan 300 ngut ki nongmareh. Nangta ha ka 10 kilometer ki don kumba jan 600 ngut, kata ka long kumne ar shiteng kaba ngi la shim ïa ki. Bad ha ka 5 kilometer kiba register online ki long haduh baroh lang ka la poi haduh 2000 kam. Te 1300 ngut ki dei tang ki khynnah skul napoh Sohra, ka long Scrub, ka long ka ki, mynta ka sien 14 tylli ki skul ki shim bynta, ki long shongshit ban ïa wan lang ha kane ka Run for Fun. Te ki don sa kiwei ki paidbah kiba shim bynta kane. Te baroh lang mynta, lada ngi ïa shim ïa kaei kaba la jia mynshem stem, kaba ngi sdang pynlong ïa kine, long tang 700 ngut ki dang wan ïa shim bynta. Mynta ki la poi haduh 3000 tam ki nang shim bynta. Te ka long ka khubor ba sngewtynnat namar ba baroh mynne ki bun kiba nabar kiba phone kim tip shaei ka Sohra, kim tip ïa kata ka Sohra, kim tip ïa kata ka Mawkyrwat. Te ka long kaei kaba ka plie lang ka pynpawnam ïa ka jylla ka wanrah ïa ka jingpyntip, ka jingpynbna ïa kane ka jaka. Ba ka pynlong kaba itynnad. Te ki briew kiba wan apply ki la check ïa ka YouTube, ki la check ïa ka social media, tang kine ki jaka ba itynnad. Te ka don ka video kaba phi la ïaleh ha kito ki snem ba, ha ka snem ba dep. Te ki bun kine ki nong ïa, ïa mo, ki nongshim bynta ki la ïa check ïa ka video. Ba ki la ïohi ka jingïatynnad jaka ba kata ruh la khring ïa kine ki nongwan mareh. Ngi la khang ïa kane haduh 20 tarik ïa ka online registering. Te nga sngewbha ban pyntip ïa phi ba ki dang bun bah kiba la phone mo ha ka la dier ka por. Te nga pynmah ngim lah ban mo, ngim lah ban, ba ka dei ka rule jong ki ba ki ban pyn, kata taïew shuwa ki ban khang. Namar ki hap pynkhreh ïa program ïa kine ki chip, ïa kine ki, ïa mo, ki bib chest number. Te ngim lah, te kaba ngi lah ban ong next year, kyrpad kito kiba ban mareh ki ban register shuwa ka por. Mo ba teng teng ngi ïa wan ngi don ba leh last minute. Te kumne. Ïa kata ka. Ki don, thank you for the question. Ki don kumba hynriew ngut. Sngewkmen ban ong ïa phi ki don hynriew ngut ki international player ki nongmareh. Kiba dei ki international. Ki don kumba saw ngut ki shynrang, ar ngut ki dei. Ki dei. Don ar ngut na ki, ki ban bakla ki dei ba jop jop snem. Ki dei ba na ïing ne? Na Kenya, na ri Kenya. Ar ngut ki dei ba wan teng jop snem. Bad kata jong ki mynta ki la khring sa ar ngut. Mo? Bad namba jong ki ki la khring sa ar ngut mynta. Sa saw ngut. Te ki don kiwei kiwei ki la phone na kiwei ki ri, hynrei lehse ki ong ba ka don ka jingeh ka visa kane na tai ni la ka jong mo. Te lehse lada nga shu don ka jingeh jingmut lada la long kaba lah ka sorkar ban ïa ka shaniah ka sorkar ban kyrshan ïa ki ba lada long ba lah, lada ka long man u snem kumne la lah ban thai ki ba ka leng. Te lehse ki nongmareh naba te ngan wan shuh shuh. Ka thong jong ngi ka long hato ngi lah ne ban pynlong ïa kane kum ka Boston Marathon. Mo, ba don ki hajar hajar ki briew ki shim bynta. Te kata ka Boston Marathon ka long so popular namar ba ki la ïai ne ïa ka jingpynlong jong ka ha 40, 40 snem. Te ma ngi lada ngi pyntheng beit ïa kane khlem jingdukut, khlem jingpynsangeh, ka mut kan sa long jingdukut. Na kiwei ki state ngim pat ïoh haduh ban da close mynta shibit shiteng. Mo, ngi la ïoh pat ïa kata ka jingwan jong kiwei naba. Ngin sa pyntip phi.